Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki pulet ka East Khasi Hills District. Kilawan yalamno ya ki Ngut ki Donkti hakakam man penyap yo Raja Ragawanshi menta ka steps ni palay ka arpundro tarik ujilio arajar apusan bat kilawan poi ha Sadar Police Station Shillong. Kumban chipin kan mau USP ka East Khasi Hills uloong baki Ngut ki basyakem dangshen ha ka bayade bat ka jing sya penyap yo Raja Ragawanshi ki Donkti ban penja ya ki sakhi kini ki Ngut ki bala syakem ki long utrai jong ka yeng basa ka sonam hadin melawan pai na Shillong ubala tip kuteng kum ulukendra sing tomar u security guard ubala tip ru kum u balwender bat u Shilom James u badan benta hakakam jaka puta bat ki yeng ki sem ha endur uloong bawat lagi pulet kila do ya ki sakhi hindrei kila yo ban shim ya ki lingkhot jong ki sakhi bala thang bat pha haka forensic bakan pet benia ya kite kitiar balathang uloong ru baki don ki sakhi baki ni kitiar balathang kila bande ka phun henrei omdon kinu kidak baki la bande ka pistol ne kiksel uloong ba armut na kini kiyo ya ka transit remand ka bahnyosi bat ya uwe pat na gwalior ru ki pulet kilapan ka jo ka transit remand uloong baki ni ki Ngut kim Donkti haka kampenyap henrei ki Donkti ban penjot ya ki sakhi uloong ru baki pulet kidon ya ka sakhi baki ni kidon kti bandra ya ka sunduk banbu ya kiksiar jong raja bat ka sonam uloong ru bakala bande baki ni kila penja ya ki sakhi ki kwa lalot habaki yo I baki don kiksiar bat ki pisa ha ka sunduk bat ki sashim ya ki klemtep baki pulet kinwat sabut ya kite kitiar